Mitharay promise batu Livingstone. Kila ban kelat ya kan ni? Kata kasih ngakikan. Saya am beliau. Bagi beliau ndola temian kilong biang kelung. Kini baru armut laki samla biang. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission nakamta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ngirdang. Hey. Nawiring terkang wah. Start dalanyong. Hey. Sanoy. Warni. Warni weh. Lai pip hirang. Hey, warni. Hey. Badan man. Hey. Khi phụ trùng chi lai. Đây là trono. Chỉ vật ní chanh vậy. Có vật ní. Đây cho nói một chat. Một chat một tí. Chị nói. Đồ sạch vâng. Một chat. Chị nói. Ka Senghinyo Treb Achik National Movement Eastern West Khasi Hills District haka shitarik ujamang arja rapunrio kala lej banbu da ka jingtho hu additional deputy commissioner ka Eastern West Khasi Hills District bandawa na ka bor district ban pentrikam yaki southly ki mad hawa khri ki bakanthop ya ka jingdawa ban wengno yaki machine tan shap na ki thwei ki badan hawa khri ban kem yaki brio ki bariam jar we dawai bat siat bom yaki dokha ban bu de ki signboard ki badon ya ki jing maham haman lagi jaka bat ban pinjari da ki kendon an ya ka wakri u president ka seng uba artist renta thiang u laitu ba ka jinglej bu jingtho ha DC office ka deiru hadien ba ka sengkala yo ya ki jing ujor ne ki pajba ba ki don ki breu ki ba penyap dusman ya ki dokha ha wakri bat ka jingtan shab da ki machine ru kala kata omtang ba ka pendu bela ya ki pajba hanrei habatan shab da ki machine ki dokha ru ki aplang ulaong habaka sengka dawa ban weng yiki machine kamut baka thang ban ti syam uba renta tiang ula kerpad yo ubrio ubala peniap dusman yaki dokha kumbala yo i haka YouTube ba unwan ban pendem no mardor yaladi ba lada unwan pendem no kasengkan mam no u hanrei lada omwan ban pendem kaseng haka jia terelang bat kibor ka an kin thwet yo te ubrio Shushu ulai tu baka video lingkot ka baka sengkala pa sa kilat patay kubor ka bapeni ya ka jing penyap ya ki dokha kala bandai na ka jing buya dawai uba renta tiang ula kerpa di pajba ban pentep sya ka seng ne sya ki bor ka an lada ki lap ya ki brio ki bapenyap dusman ya ki dowa hawa khri ulai tu ru basyan ka seng ka selithe dokha saw hawa khri bat ban pelong ru ya ka jing pensu tu pajba halor ka jing sumar ya ka wa khri Chị nói. Đồ sạch vâng. Một set. Chị nói. Nakaliang ka sang ngila litmi apo si office ban ibu rangkat ke jingtho na kabanta kawa khri kisau tuli gimat ngila dawa na kabanta ban pentekam no hakte kawa dan leng kaseng lengba kini kinjet sngi ngiri iru lengba kidio kibala sapriang sikipat ba lengba we urong ba ubala wi dawai lane shodo hakate jaka wakri dan leng kaseng nimla banchu opek tang daki khmat ngim seng wan mi ban bu sundan nag jingtho bat karpar penjari sundan daga anya ketika wa khnang ba ketika wa kansa kumbaju sa kisau tuli gimat kilong gumne kabankong habede bat ka jingle be an kinong ki siap ha ketika wa
ba don kam ban weng no mardor ya kading ti iap leng ba ki machin haman ki thuai jong kate ka wakri kabar ban kem ya gibru ki bawi dawai lane khangjar ha kate ka wa kabasau ban buno dari sembut haman ki jika ha kate ka wa ban penjeri dari kendon an ha kate ka wa kini kisah tu lagi mat kijing lek kenduk ngi mentak sengi ha additional disi naga mentak te kawa kawai galong ba adin bangilap ba kate kawa kade kawa ka ba dang men kini ki sengi ki snem ki balalen ki dang khot naga liang fisheries department ba itu no amardor yau do khasau ha kate kawa tade lor mentak naga liang ki sengi sukhia ba ngi i ba ki briu jungi kim siem lahun tang ban su khwai lane fishing hate kawa imat ki kwa ban bam chisin bam ya ga ke bala pan benta bona jerong ki jaddo ke bedan kawa tan leng seng ni maham bi ki pajba lane ki briu ki ba mut ban thombor ya ki ki doum ki bedan hate kawa namar ba kawa khrihi kade kawa kaba la benanam ha kade kasi ba ke jaddo ke bedam te kawa kide kidok ke bang tam ane kade kasi jungi bat ni mahamru ye te gibru bamlin ban set bom ban wi dawai kum ta tar namar ba ngai ba kam ya hap la da phi le kum kini je kam bat nga terpat ru yo te urung ba ubala pensapriang ya kebriyo jong u basnyo bha banwan pendem no leng tan liang seng ngim se ban thuat ipi harangkat ki bor jong an la dai phiwan panmam no kham klo ye jing bakla jing phi pa thai ki bor jong an ro jing bakla chi sin kan map ban liang seng ro ngin sadang ngin kerpat ba umde ban penjari dak an ne u rong ba bat haji kren bat ada sendiri bat la batai ro ba sakat no hi kin sa penjari no leng ba ka 163 BNS yak te kawa bat haji upon na leng kaseng ba sakat no bangin sa lek hiro ban the do khasau hak te kawa bat hakata singi bangin lek the do hak te kawa na leng ngi kaseng ngin sa pha ru leng ba jing tho haman ki sodar snong ki bedon hak te area silang kri bro we bat hatai singi kemut bangin sepelong ru kum kowe ka ones program ban te lakam ya kajing shodo kajing penyap bean ya kido ke bedan hati kawa na ka benta ban penitena cucu ya kate kawa nang nai sakman lada pisu khwai sibe ngim ong ai ba kajing khwai do kha ka de we ka basu tenat tam ka jing im jing ubreu bat ka we galong ka ba ka ban sin ba hakajing ti cia dei bengiwan ban khang ban ong ban ti cia handai ngi kerpat ye bor jong an ba ye ki mesin ki bodon haman ka thwe kat kom ki jing thu jing pa ba no chnong wat ka bala ka sngiru ki myo shu hakate ga area nadu bagi bu de ki mesin ban tan yu siap no ta deh lor menta ngi kerpat ki bor jong an ba ki de ban weng no mardor ya ki mesin tan siap na kate gawa khnang ba pa ban chnong unsutan no leng ba ki bormet leng ba ki te ki buit ki bor jong ki ba kumno ni tan siap hangta kamden jing ta ya ba ngayo i la da pitan da mesin yo siap ka pemut ba ki do kharit ki do kumta ki do ba khamret ente ki rung lang hatu pat terlihat lang tu pan kelas siap nak leng sang ngimpriang dai le ni kerpat ro ipai ba jong kate area bar kowe dalap ya no kiba sho do bean ne ba tharbon bean ya kate kawa sobha ya thu lem sangi kaseng lane si bor bhalor ne si police department nagala seng ngin ai wat ke biscuit ro la dalap kum gini jak breu Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki we ni pishat roti shat kiek bat ki we
nakabenta ka koi kakya jonggi patba nong bam nong di patba pinyo ka jing shania naki pidon kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phuwei iwe kam de ka ba pinyo ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ko pihak pan upload ru yaki kot kisla badan kam kat kum gajat jingkam jongpi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jongu lani ke district medical and health officer habro ke district ke badan hamegalaya latno tang ha is khasi hers pila benlet bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India ang ni kusak ajku ang ni ajak ongani ko mesoka ang habagak tin ka im kajai benriu ka im kaladon kata ka Meghalaya language act nadu usnem arajasan kuman penjishano kan ba min hakani ka country tari jong ubana ya yong ka bambut na tau April arhaja April na ka jing pen bana officially ba la shim ya ka ktien kasi ka jongi ba kum juru kita ki garu wat ka ktien garu ko la shim ya ka kum kata ka official language ngas ngungu ngas burung ya ka ne kasi atas society bat ru kumju ya ka achik literary society kiba submit ya ka memorandum sha ge government department linga court meeting mana haka bengi syong di study na du ka law department na du ka arts culture na ki department kiba per ngia discuss ngaong tongin talk ngin recommend sa cabinet ba ngin repeal no ya ka tuga ak barin bat ngin warna no da ka ni ka way ka bat mangai da ka bengi ong Meghalaya Languages Act Mdeshu Meghalaya Language Act. This will ensure administrative inclusivity and language preservation. It will also ensure that communication is more efficient in government offices and other institutions. Akan direksan mo ba kuci sini mana boleh mungkin nang bini wa atau interview aku baca kuci nak mana deh mungkin cara biar letak cakap yang nilai kuat syaba ka tin jungi kan yo no ka jing itu bokpura par kham tam kan rong ka khanet ka bokpura nri kalong bade umau jam ubaning kong menta ban suong no ba chief minister jungi ula kubur ban ong ban ka tin kasi bat ka tin garo kan long no kata ka tin bokpura jong gejela